Hello dear viewers, ka step ka ba kamen ha ka kerteng jong Jesus Christ no pen im. Kay ka bang kwa ban kran ye fi menta ka long ba fin im da ka jingai. La da pi kwa ha ka jing im jong pi. Ba fin job ha ki ai ba fi le. Ba fin job ha ka jing im men sim ba fin job ha ki no ki kam ka fi le. Ka long wat la pi duna ka jing start no pi. Ka jing start protein na no pi kam duna. Henry kadai kan ka wei ka ban ai pi ka jing job abile kata ka dei ka jing im da ka jingat ka jing im da ka jingat dei kan ka ban saya lam ya pi syaki kerdan ki ba crowd dei kan ka ba blai un sa terbai lang ba jong fi ba pin le ki ai ki ba crowd na ka ban ta ka hima jong blai dei ki briu ki ba im da ka jingat dong ini pat kai kan ka jingat yang ini let pat nga na ka shiti syaki hebrew kalau nong ka ba khatwai tong ini apa ini small tu kumno ka tin jong blai ong ini buru ban apply practically na ban penan kam ya ka gm jong ga ban la kasin tong ini apa naka shiti si hebrew kalau nong ka ba khatwai ini puli ter ladu ka khat ka baning kong kumno kong ti ka jingat kalong kata ka jing ngau scam ya kita ki ai ya ga bangi kerman kata ka jing tenju ya ki ai ki bam yo Pi kata ka jingat ka dekai, kata ka confidence ni kata ka jing ngau scam. Ya kita ki bangi kerman. Pi gini ka jingat kawan ra ya ka jing kerman. Kata ka jing tenju ya ki bangi ngim yo Pi da ka jingat ha bangi ya. Ngiat am da syu de gini ki khamat do jengi. Nuksa la da pipet de gini ki khamat do jengi. Pipet ki ga jong ka perthai pi itang ki jing do jing kerman sudah. Pi ga thama pi ki jingele jet penriu pi hieng hasam let's say kemudian ka jing sok let's say pi pet saka emlang sa lang pi pet pi itang ki jing do jing kerman ina em ma ka perthai la pi pet tang ni mat jing ni itang ka jing do jing kerman hanroi ubanget wala ka arsin sha uyai da ka jinget umpet syu ni mat do let's say menta fidan ka jingduk jingkerdu kapan kia ka jingduk jingkerdu fimdan ka kam kaja wa fipet fi sedang mendu jingkerman henry kata ka jingat ka daino ka bangim pet kita ki jingkerdu ini ni pet sha kata ka ka ba ngim yo yo blai hatu fi yo blai ulang men siap pat dai man mani yo men blai ho men siap pat ka jing sisa tigi banget banyo ne ka jing sisa jadi ban dan kamban itu syayu tau blai itu omne na ka khamat do re itu da ka do no jengi ma kadan ka jing ya dai ba kata ka jingat kadan ka object of faith ndai bang isungat lemu lem taun ringingat pi hai ha u blai and how blai how no men blai ulong men sim how no blai jong ka bible ti idan kam syaban dan ka jingat how blai Mang bila dan kan ka jingat yu blai ka ong no khat ka baar ong namar haka la pla babha ye kita ki kepah teman da ka jingat ni ngau thu ba thau ya ki perthai da ka tin u blai ba kom ta am sham la thau ya kita ki ba yo na kita ki ba pa pi hang ni og pi men ngi wan lam yu blai ba ram ta ka bible ka thu bang da ka jingat ni ngau thu ba la thao ya ka perthai da ka tin ublai ba kum ta am sham la thao ya kita ki ba yo na kita ki ba pa di ngingat ba ni ublai jong ka bible u thao ya ka perthai ka jingat kawan da ka bangayo snow ya ka tin jong ublai da ka bangi puli ya ka tin jong ublai ru hang nu la tho pan Haka kitab Genesis kalau nong baning kong kat ka baning kong haka baning kong ublay ula tao ya ka perthai utao ya ka perthai haka bamdan ye bang pi ublay udai jungi ublay waya da jingat ublay jong ka bible dei waya da jingat utao usngok tan ngat ban tao ya ki haba ampat dan ye bat ngiru nginget ya kata pi lada kali ya pi Iba pet yang ni video ang tu finget bau blai thao ya perthai fi ong hoi
piong kumno kong naka jinget ni sngau thu bala thau ya ka perthai da ka tin ublai ba kom ta shim la thau ya kita ki ai bayo i na ki ai ba pa kamot kumno ka tin latin ka ang x9 hailo lani ublai uthau ya ka ta ka perthai na ka ai ga bam paklong ni ai umdan ni ai emptiness thau ya ka ta ka perthai daga jingat ngano finga ublai udai bas sngau tanat udai unong thau udai creator was sngau tanat sngau tanat ban le ai ka bala dan lupa sngau tanat ban thau ai ka bam pak dan le singa ban biang ha ka jing em jong fi le si fi ban ha ka jing kerdu bat film dan Yesu fi pet dan Yesu ban ba dan ke Yesu kam ka jam dan fitrai ke jing trai le sim idan la chu kawan ka jing aki jaka trai jong fi bat fi pet dala di film la ban solve ma fi duna ka jing sta bat fi la persyang ru film la rai fi pet no show blay ukwa akum ka ta po ke jing Philip si fi pet ka yin pasan ka fi ka kenram ka kenrang hidup jing kemen rai ublay ukwa ini bapin pet no dai tagi khamat jong ka jingat awa pet tagi ni khamat jong jingat pi plet no shublay yong try hot ngapet dini khamat do dan ye ngam dan Yesu la pra la do jing kemen rai ukhat yang ai pi ban ong da ka jingat bangin pet no try ji sungin pet shu shi bangin pet shu surrounding ni pet da ka jingat kum bangala ngat fi di ban ngat ni try kum bangangat ba me thau ya kan ka perthai nga kami i ma me thau ni perthai rei ngai i da ka kejat ka khamat makan jaman sim habang puli ka to kitab Genesis ba mulai ka ba men kong ma thau ya ka benang khandau empat sim la khai nga tre ban ngat try begini gi jing thau jong me ma thau ma me na ki ai bam sim pat la long dile stream long ye Yesu ka jing im jong piru ndan ye Yesu ka jing im jong piru kelas sedang na ka zero mo la banong pisdang na ka bamlong ye ai pilek nu dak ni ka juk jinget pidai ban nget kan pidai ban nget au nu blai sedang no man le ang tra ji sumat ngam tre su ban pet ka ai wang dan sedang ban pet ka jinget bat ka ai haba pi sedang ban pet ka jinget ngan ong fi kam dai ka basunget tang ha kan ka jabing ka kut no haba pi la sedang ban nget ka next step saka wai pat ka ba finle kadan haba phila nget phis dang ban le yaki ai ke bau blai wang ni fi phis dang ban pun ko ngu pi kani ka jinget kawan lang ba kani ka tin jong blai phili ban scam ma kani ka tin jong blai ka jinget jong fi kan long kat ko mani ka tin jong blai le ni pet aga shiti shi nong ro ngal nong ba shi phau la fi pet shi shi nong ro nong ba fi phau ka kren ka ong ba ka jinget kawan na ka ba yo sngo pat kata ka bayu sngow kawan nak ba pen sngow ya ka tin jong blai pat ini pat ka next step kalau ba pin sedang ban puli ka tin jong blai kata ka jinget ba kren ya fi mata syak pang ka jinget u nak ka tin jong blai am na sabar jong ka tin jong blai shiti shinong room kalau nang ba shipau khat ba khat nyo am kum ta ti ka jinget kawan ja nak ba sngow bat kata ka bas ngau da ka tin ublai kan ngar o fi pen scam ni jingat jong fi ni ka por na ka tin jong ublai na mar man ne dang step wala puli ka tin jong ublai ba ngayok na ka shiti she bru ma ko ban pen keren ya fi ma keren ro umdai tang ka ba syukran na sintor ngai ka ai ka ba ngai kan do practically ka ai ka ba penan kam bat ka ai ka ba ki bri jong ublai na ka tin jong ublai ki penan kam ti ka ba ar ka long am tang ba pisu nget klam smok thu pi dei ban nget akan kan nong rem ka tin jong blai dengan nong rem ka tin jong blai kong kum no haba pila yo smok ya tin pila nget pi dei ban tre ban pen ko ngu ban le kata ka jinget ka basisha ha ka tin parang ong true faith and faith leads to action kata ka jinget ka penlong ni fi ban shim no senjam ban le ai mdei ban chu shong jai tu bo shong ola nget ta biang klam jai sedang no ban le da ka jinget sedang no ban le ai tong pet ya tin jong blai ko ong no ka khat ka basang na ka city hebrew nong ba khat wai ka ong da ka jinget u abel wa ainu au blai ya ka jingknya ba kham kor ban ya ukan da ba plai u ba ulong ba hok u blai u da pla ba bha she phang kita gi jing a jong u ba da ka habau la yap
udang keren khot ka basan ko daga jingat lapan kan ria no yo enok ba shim yo ya ga jingya pat shim la shem yu na ba ublay ulapan kan ria no yu na mar menshwa kata ka jingpun kan ria yu la pla ya ba ulapan sngau ba yo ublay fi kini armut ki department abel ule yu ulet ban kanya haba ungai au ublay udah shem gitu ki marap jong ba ulet ban ai kanya ha ublay mrei bau shushong bang figa jingat ka haki ni ka Hebrew culture hani brio jong ki Hebrew mang fin ki Israel ne ki semua tu ira jingat badai ban le ai mdai ban shong jai tu pi u abel pi hang niru ya u enak ule unu ule ai open so bai u blai hatu pi pen so ban em u blai pi em ka pop pi sedang em ban kala ka bamut no ban take action kajing kala ka bamut ka take action wa fin pai no ni ki pop jong fi fin kala ka bamut kitin jong blai ka ong to fin kala ka bamut pat nget ya gospel pi jang ban nget pi sedang ban nang ta da ka ong to fin kala ka bamut badan pen baptis fi wei po wei ha ka kerteng jong Jesus ban yo ma pi pop pat fin yo diang ka jing ai mun sim khu atu fila le na mi kita fila sedang dia ban kala ka bamut fila la am si jing pen baptis om tang ta ong fi pi sedang ni ban le no kam jong play wong kile ya lap yo gospel pila sedang ni pila sedang ban shim action ni ka jing em jong na fi sungat fi shong sa jing thia tong ni pet shu ba hanri klam ka jingat amla ban pen so bhai namar ka dei ya utaw bawan hajan ublay ban nget baudan bat baulong ba ai nong kita ki bawat ya hatu pila tre em ban le komno banda let chaublay banda shong hijing duai banda khiman step banda take action banda puli kitin jaublay hadin ba pila kala ka bomot pilat nem su udah ka jingat ban pan udah ka jingat da sivi dan ka jing kerdu ta fi ong try nga duai da ka jingat ba try man pendap kita ki jing dan kam changa kita ki jing kerdu nga le sivi sha ka ram ka sha fi kala ka bomot no fi pan ma but fi sedang ban nget uni ublay fi sedang ban take action la da ublay wong khilat sa ta le da kata ka kam le fi tre nem ban le na fish jong jasbe fi perkat si perkat fi ai gitu jing perkat makin penduk jing kerman fi ne fi sedang ban shim nak dak ketien jong blai fi ong try ngapa nami ban nganget try jisu bekodor bahkan long try ko mo me ong ketien jong ni Jesus Christ ong ke ai ga fin pan na ublai tunget bakal long lupa oh ya rok trang na ong fi ngamen step ma let ban skoli khul wa ka parking space kaduna bang ong ring aduai ong try jisu dang step rang aduai try jisu bangal ayo pa parking space ngale bet kum tang ong step ma ki ai bo bleu pendam idan sibun ki ai bagi aja ka jing em habang sedang ni kan ministry YouTube ministry ndani ai boleh wong sedang ni YouTube ministry kani kam dai tang ka online ministry ndani dan ka offline ministry ru arpau persen ngal ong fi kadai na ka online rate berapa persen kadai bingilat ngam dan yai kam sedang dak pisai ka ministry dan pisam dan yai dan beri itu sedang dak jingat ya ka bau bleu ong ki sedang mencuang nak baban le extra kam giwai dan kibang apa bor ki kam bleu ong ino ya tu ino uang wan ban keren no ikutin jang bleu sedang ban pen wong sedang ngam le YouTube bonang ban sedang le ong sedang ngathok dak jingat ong try an le ni dak jingat ngathok ro ka copy bat shisha da jing ai jong blai kan ga long jing kar khu igi babu na marwa nga su thu igi jing maya na tin jong blai na sedang ma tho ba kan mau haba ya sedang ya ministry dan jaka su sedang na ai ngo i blai yo blai ba i mai dei ba khra ba jing i ba sbon hinman jong ari ai kamera ba ya sedang ban ya study ka bible ndrei hadin nang tu blai usap lilat ini bagi nuai wei yen ibarat dak jinget nga ngalai ir pang on hikai hini brio dak jinget ka bible study namar na i brio ki duna ya ka tin jong boleh ka bar kimpat sau thu ke jing kala momot dan ki basulong nyam ong perangan keren bai dak jinget paling bashi YouTube ministry sibut ki brio ki la phone ni la yo ban penduai ki la lut na ki pop jong ki dak bayalap ya gospel dak penbe itu mensim paman dak pen baptis ki kila senang roy mata kila sedang long senran om ale ya kata om ban yetu kana khlo fi ngam dan jing start ein rea bau bleu pen em sedang ban mi da jingat ban le ban ong try ngature ban pen ko wo bang uang kum begini ki beri jong bleu kila le ngi pat tong ini pat susu da ka ha yong nowa pat da ka banyo wang
daka jingat unawa habalak mahami u da ublay syapang ki bampat syem layo i haba lapen ki u daka jingting roblay ula thau ya ka yeng lieng ban pen em ya ka yeng ju daka ba ula penram ya ka perthai bat ula jalong unong yo patang ya ka taka hok ka bakat kum ka taka jingat uno waru haba ublay mahami uang ki tay ka yeng lieng umpat i yo slap umpat i ai kibri ki keren ben u kimi i namar ki i tang di khmat makan jado na no wa lai i lupa di khmat ka jingat lai i bakan saja ungat au ble usim action ya ka ka bampat yo i ne pi kwa ban le ai menta pi ong trai ngak kwa ban yo i shwa sedang bat habo ble la keren ni fi gitu jing duai jong fi habo la keren nak tin jong ble sedang ban le ya ka sedang ban le da ka jingat wat pet ki brio u ble um sap connect he pi ki brio ibadai wat ang ngamdan ngam itu ino em pim dan kamban itu pidan kamban itu tang ino blay basya pidan kamban testa haga jingduai haga ba yet ya ubiang biang ong diligently seek him piyet em chisai udang step pm man la sngi u na do not baro pi sedang ne man puli kti jong blay pi sedang man ban le kat kum kti jong blay na pi syong jasbe pi so tanat tamat perphat man chupet gi wai pi chupet gi youtube jonga pi so komen pi ibang rai pi tre ne para bangai bandale no ngakwa ban oh kajing terang jangan kalau ba minum ya bisni wei ring ini sai gibrio bikin try ministry bikin try nak minta hima jong blai kam dai siapang ka ministry ka dai ka siapang ka hima jong blai mi no nak jingat dan na pereng jong fi ki bau blai la khat ya fi syaka kam jong blai rai fi dang fi tieng fi syap tieng u blai shim ai fi men sim jong jing syap tieng akran new rai ai ka bor ka jing it ka jing khan at karul ong fi le no sedang no itu sedang no ye nam tahu blai rai fi syong just beng khat ang ni ngatip dan mano bapet na fi bal pen ki na ni video mta pinai dap banyak sngo gini shim no take action halor ka jingat jong fi video beri bala kala jing bamut fil ada pen baptis fi fil yo priang men sim khot u blai la khat fin rai pen slam kino mi no na jing tu what shap ting hi beri let's say fi ting hi bahiang basam fi ting hi parlo ka yong no mi pen ko ngu pe Abraham ule kom no Abraham ule kom no kan khat ka pra ong naka jingat u Abraham habala khat ya u ula ko ngo ban let no syakata ka jaka ya ka ba unsa pediang u ko ngo mdei ru ang ho trai hendrai u kham le ye ngon fi uang da ka jingat u Abraham habala khat u ula ko ngo ban let no syakata ka jaka ya ka ba un sedang unsa pediang ya ka ban long ka benta tu la let no da tips ai ba un let tips ai bun let daka jingat ulah syong basah kata ka ri jingkular kum bahaka ri ka bamdei laka jam udah syong haki yeng trak lambat u Isak baru Jacob kinong ya biok patang lam ya kata ka jo ka jingkular mano fi uya daka jingat pe ka Sarah hat bakat wei daka jingat wat ka Sarah hi kala yo bor ya kaban pun kun haba kala palat ayom na bakala nyau ubala syania ya uta ubala man kular klak teman mdai syuk kapor banyak kun rai ka nget ka ko ngu lek sif yang mentang ngam long ye ai tra ji sunak khat yang ban le ini kam ngam dan ga jingnang jing sta ngam dan ga theology pidan kam tang ga jing pen ko ngu pi pen ko ngu ne dan na padang jong fi pa ki bala adab ya ga jing kala ka bamut na keren ni dan na padang ngop chin kila adab ya ga jing kala ka bamut pi ting banwan pila adab net sha hublai pila boleh lah pelat lut pini di pop mri pi tiang sak ban pendap ya jing pen baptis pi tiang ban let ban pen baptis ha ka kertang jong Jesus Christ bani oma pi di pop bat fini obdiang pi sakut sa aju la mentala la real nyo banai la ni la arsnam lai snam boleh la keren pi tiang stiang yup pi la sedang banyo sngau nak tin jong boleh pi la nget nere ha bagi beriu pat kiwan ban keren fi di kiwe kitien pi tre ban nget no kitien jong boleh jong ki brio no pitre ban nget itu tin jong setan jong mensim man ba pen syai fi kani ka jingat jong fi ka do no fi kan mau ha ka jing em perthai no fi kini ki khamat makan jado fini i ka la da fi pet khamat makan jado fini i tang ki jing do jing kerman fi snap di skor ki makan jado ha ki brio ki kran mau fi fin do jing kerman fi snap di ni lagi skor do pi sngap ya ladi pindu jing kerman kabel bible khamong pin sngap ya ladi pin sngap di Hebrew pin sngap di mensim paman ong pi sngap ya u blai
Uba keren lang bangani kaktin jong blay. Leng bau mensim bahut. Day tang kita gi brio. Kiban job day tang kita gi brio. Kiban let. Syaka hima jong blay. Pet kiban let. Syaka hima jong blay. Nin let syaka hima jong blay. Daka jenget ke wapan ko o. Yang ni let naka shitiu jakap. Lada pisu yo sngau si yo sngau. Yo sngau si yo sngau ban kalah kabamut. Yo sngau sngau ban penbaptis. Yo sngau sngau ban let. Yalak kaktin jong blay. Ju pen ko o. Pisu kor yaldi. Pisu kor para banget. Yang ni let naka shitiu jakap. Kalau nang maning kang kat ka puar uang titulong pikinong le ya kaktien bat tang kita kinong sngau daka ba syukur no ya ladehi naba lada unu ulong unong yo sngau ya kaktien bat unong le uni ulong ko mubriu ubak mi tu ya kamat kamet jengu haga yet kami namaru kami tu ya lade bat ulet no bat kumni ru uklet no ubak kumno ulong Rejar ubah yak mi tu syaka hukum bajanai kabaka jong kajing pelat bat uyai ne uni haba umlong unong sngau ubah klet no nri unong le yaka kam unlong ubah sok hakata jing le jong u para banget ngong fi ka jinget ka wanlam syaka jing ko ngo wat syong jasbe wat pet shaladi wat pet kibri wat ngap yano ino ngap ya ublai pinlong ka jing kerku fi hakani ka step ya ro ya try ngai ka buram ka jing ro try da like da share ba da hit to notification button namar fi snow abang akren ya fi ngam keren tangki kentin jali jom nrai ko mo pol wong akren ya fi ban pen i ban demonstrate kata ka bor jong men sim khut baka jingat jong fi kanum long hangaru kanum long hagi brio kanum hau blay bau petros wong tau ba keren ya ka tin jong blay keren ko mo blay keren da kata ka confidence da kata ka jingat hau blay bau ku blay keren nga ya ro you try hallelujah thank you Jesus.